Singapore chim ban bar chingwai, she's pa prapo. Yue pra not. Ngungu man lagapor yak sakramen pejam balong play kaburam genong hukpa beru kun beru mensim bakhuid Bagalam pameningkong chu mencawan barabor jinom lajinom amen. enero bat penon buram man lagapor Yak sakramen pejam balong play kaburam genong hukpa beru kun beru mensim bakhuid Bagalam pameningkong chu mencawan barabor jinom lajinom amen. enero bas ngungu man lagapor Yak sakramen pejam balong play o Jesu biin namar mamedei ublei bolwan long briu basyong ne syong sar kat bat ngi ngim ngia bandon rengkat bat me ngikwa ban tur kam hajan ban yo ye kicing e jong kicing long blei ki jong me agaba agicing em go jungi habun ki rukam ngidan kam ya ke jipan bay ke jong me ngidan kam baka ketien ke jong me kan betha kan hikai ngi ngidan kam men sneng men kerau ngi pemenang hikai ngi lambaki eke berkhoi ki bajia ke cingem ke jongi Jesu bi to ai ba kan ka por jan miet menta por ka ba iperlek kanang naga benta ban mani yemi mani thu ime ku musie mu kan rat jong jing em jingi shimet musie mu kan rat jong ke jing em jong ke yeng ki sem ke jongi jong ke imlang salang jongi ale kan bi ni kwa ban bu Ahmad jong me ye ki jing temu ke jongi mereka juga por ni kwa ban sngap yemi ye ke jing hikai ke jing betha ke jong me
Kajubahab jumpi gelong ngimane yame ku Jisu. Ngimane yame ku Jisu. Putra Jisu ku khunu blay melawan hiar na beneng syaka perthei ban penem yangi. Ngimane yame ku Jisu. Ku ktien blay melawan long do haga perthei ngimane yame ku Jisu. Ngimane yame ku Jisu. Putra Jisu medon pura haga sakramen Bakhuid tam gaduan. Ngimane yame ku Jisu. Putra Jisu mesyong sa bat ngi haga doru kepu. Ngimane yame ku Jisu. Putra Jisu mela IT ledi kum ke jingknya haga mas Bakhuid. Ngimane yame ku Jisu. Putra Jisu melong ke jingbam mensim jongi haga kemenian Bakhuid. Ngimane yame ku Jisu. Putra Jisu melabu ia ka sakramen haga balang bangin tubyo ia ka jingi e. Ngimane yame ku Jisu. Putra Jisu melabu ia ka jingknya mas Bakhuid. Ngimane yame ku Jisu. Putra Jisu metelang yangi haga kemenian Bakhuid. Ngimane yame ku Jisu. Putra Jisu mela ayangi ya kemet ban bam bar kasnam bandi. Ngimane yame ku Jisu. Ini ruai haga ni gasngi palei ruai ya kejing ruai ke biatu ingi syapang kata kamiet kawai bakrau kanambar ke basispa kandai puar haga ni gasngi palei kan mau te gasngi palei kabau Jisu la syong baham rengkat berki apostol shispa kandai puar. Kami awai bakrau andop sa men seems no love. Oh Jesus, adore us now. Oh
Kendahat bin ikwa eme bamen pei ya kedonut ku cengi idon la kejong jing temu ngilon la kejong jing angnut pei kendahat bi ya kecing mod ji berkat cengi bad meteblot ya ki baro kumbangin sapli ya ledi haga di kapor bugin syong jar man mane yemi
pa di phi bani shim ka namba ikasla ka bashis pa an riu po han riu bangin ya duai lang ni kini kijin duai jong ji le jingo ya ka sakramen Bakhuid tam jong keduan shispa an riu po han riu Jisu rai janga da kajing i ya gibriu melasa bat miet bat sengi hakane ka sakramen bada kajing dap kajing isnei ba kajing i mikmelenti mekhot bat me pediang ngobha gitu baro kibawan jingo yemi angit ba medon haka sakramen Bakhuid tam keduan Mani yemi nadu riat juga sudah kejonga. Sungguh yemi nagabanta kita kejingi bebun iba melai yanga. Henry kamtam namarba melai ti hanga. Meladi akan sakramen Bakhuid. Bad melai hanga. Kanong yasait. Ika Maria kami Bakhuid jong me bad ka ba melakot yang bangan wan jingo yemi akani kaying mani di kumta aku blay menta yakado nud jong me badap da kicing i bad bangadon jingmot ban kublay yaka naga banta kini kilai teli kicing tumu kabanangkong bad pesngongu yemi naga banta kani kicing ai rau kabar ban penbiang naga banta kita jingsha ban bin baro yagi ba misha kinong shun kani ka sakramen balai da ka bani ke jingwan jingo namud ban mani yemi artat kita kicaka jong ke perthei baro kiba kim ju khamburam yemi kani ka sakramen bat kiba kham ino kenja Jisu jonga ai teme nadu kedonut baro buslai baro shikata ngalap susi bunsin ya kejing bah kabaklam kut kejong me da kejing rab da kejing kejong me ngakut jingmot banam pesusi shu yeme lanu ru di menta IT hame yaladi baro par la ngalong bapop katno ru ngaiti ban ngatrua me yala kamon ya kejingkwa badi jisno bha baro badi ki baro kat kiba ngadon nadu menta ule yanga badi kita ki bangadon kaba memon tang kawe gerbat yemi ya kabangakwa ya kejing Bakhuid jong me ya kejing yai le adu ke bakut bad ya ke ban le bah mon ke jong me aduai hame na ke banta ki mensim ki bah ka ting Bakhuid kamtam na ke banta jong kita ki bah la kham minot ban buram ya ka sakramen Bakhuid tam bad ya ka Maria Hesuti ka bala kerku tam Aduai ru nami naga banta kinong pop babli baro enda kumta bunong penim bai jonga ngapen lang ya kicing mut jonga baro rengkat bi kicing mut kadonut bai dam jongmi bat enda lum lang kumta akan terwa yaki haga babam cukut jongmi ban ngagar pati bahag kerteng ke jongme baun pediang buat usngap isnei yaki na kabanta ke jingi jongme kokpa jongi ubah beneng kan long ke Bakhuid ke kerteng ke jongme kan wan ke hima ke jongme kan long ke mon jongme kan deu kumbah beneng doa yang menta jimbam jongi ke bahala kasngi Batu mahap yangi kerengkang jungi Kumbang irungi mahap yangi bales niu yangi Warwad alam yangi isya kejing pensyoy
Rate lightingi na kabasniu. Ini robus ngungu man lakapor. Ya sakramen Bakhuid balong lay. Ini ruai ya kanambar cispa nyo pukandai. Ablay dagani ka sakramen bapala melabu hapadeng chungi ya ka jingan mau jing sha shitom bat ka jing yap chong me doya rapingi ban buram mi ka mel pakasnam chong me nang bagin yo berbor gi so ja ka jing siu spa meu baem berbosun syar junom la junom Amen.
Ka buram kenok pa badukun badu mensim Bakhuid. Baglalong kuminikong ju mencawan barbor jinom la jinom amen. Number July kebalai, number July kebalai. Tengok pa berukun beru mensim Bakhuid. Amen. Kajingi jung trai jingi Jesus Christ. Kajingi jung ublay lam berkinya slok jung mensim Bakhuid. Kindon ringkat bat pi baro. Ringkat bat biru. Wen man kuparabiin. Aga gospel ke babenta kesengi. Jisu om dai gitu ki ong ku try kin lai em. Dai jari bawan shanga ki pasha skor ki tin shanga mar ki bale eki ngan pen i pi ki long kum ki ei. Ki long kum briu bastad bate ki ying halor mau siang. Ki kwa ban long sha ki bastad ban boy ka dong rem jengi hau Jisu. Jisu bade u blay u mau siang bam jukala. Yesu lo ang antay ka balang janga halor uniu mau siang. Di mau siang benengkong. Bat lo ay ta ka jing long balaban syania. Ki jing bam kela hau Petrus. Bat haki dang bud jang ka balang. Haki pop hadu mentah mene. Ti ngi pai show blay bon ma bi pop kisang. Kilai kilet kitam keduna ke jim jangi.
Rai Jesu yemela pa ban khodi ki bakala ka bamot ko try to is nay. Go try Jesus' name. Rai Jesu melawan ban khot yikinang pop ko kres to is nay. Go Christ to His name. Rai Jesu me ba syong ka mon jong pa banya side na ka bantay jingi. Ko try to is name. Go try to His name. Lay badan bor baro ni snay yingi. Banala map no ki pop ki sang. Ki lai ki let ki tam ki duna ki chi em ko jangi unya lam yangi sha ki ching em bam ju god Amen. to nginya tuai naga bantai kong Rose pala babu Simon Rani Bari kong Jun Warjri Banyo ke jingkoi jikia ke jintmu jingki ke yeng asem ke jingki Nias no mesim rengkat badi Chibesta rengdo badi kem Mary Bipel Ridsyong Kipai ngu aidem ublay Balo yo biang Ya ki ya ke jingkoi ke jingkia Aiti ke long yeng no asem jingki Margaret nang spung Balari shisha nang spung badi kun I anup Albert nang spung Adrian me balari baha nang spung ban koi ban kia ban baha ban miat IT hublei ki mensim ki balak latno ilam kiyo pede Alberian lingdo I Malcolm Warjri I Osmel Mawa I Horen Singh Karumnoy Simon Kidbor nang spung bat Jonathan Aibor nang spung Bleun ai ke jinya thai bom jukot yaki Tupen ki ke bor ke jome ko trai batuan banyarab ingi da ke jing klain bakrau knang ba ya ke ba ki pop jungi ki pen slam ke jing jo ke jing snake ke jome kan pen kloi do trai jungi Jesus Christ kon jome ba emad basun sharan kan bat me lam badu mensim Bakhuid way ublay junom la junom Amen. Kajing pule nau Isaya nong itu lupa. Kalau nong ba arpun riau gad khat iway hadun riau. Hagata kasni ya kade kajing rai answer rai hari juda. Ni dan kanong ba kabaklan. Upelong ya kajing pen em. Kum kiken ro bat kijing care. Tu play ki kerdap ba kajaj men riau bahok kabanget sneng kan la bandrung. Miri yu ha kajing suk ka bajanai uta bane kajing mut hame namar ba ushania hame tu shania how try shi junam na ba try ublay ulong umau siang ubane junam lapen hiar shepo yeki basyong ha ka bakenjang ha kanong ba ka ba kut kum ka kut upentia altonya ka upentia yaka haduk hendau Ubrat yaka hau pui-pui, kakejat kakerdam yaka, ki kejat jeng ki baduk, ki jing jam jeng ki bakerdo. Kaktien jong try. Is ngu yau blay. Tam shis pakat pra, kajubab jong pi, long blakar ku ta bawan hakakerteng utry. Long lakar khu tau bawan nagkerteng try. Yaro yau try na bau long babha, kajing snei jung u kane junam. Kakambha kabaletri hau try, banya kabashania hau breu. Kakambha kabaletri hau try, banya kabashania ha ki bakrau batri. Kajubab. Long blakar ku ta bawan hakerteng try. Tu play hangai ki kerdop kahok, ngan rong bat aingo yau try. Kane kadai ka kerdop ka jong try, ha kaba ki bahok ki rong, ngan aingo eme. Naba mela jubab bat melong unong pen em jonga. Kajubab. Long blakar ku ta bawan hakerteng try. Ku try to I jing pen em. Ku try to I jing job. Long blakar ku ta bawan hakerteng try.
Jingkyrkhu ya pi nak yeng utrai uday ublay bat ulai hangi ya gajing syai kejubam Long balagarku ucaw bawan haga gerteng utrai. ayeng. Wat yau try kat badang la ban siam yu tukhat yau kat bau dang dan hajan. Try udon ringkat bat pi. Ringkat berhiru. Jing puli naga gospel Bakhuid kat kum Matius. Aburam bagi utrai. Hagari kapor ujisu laong halagi senran. Kat ubaong hanga kutrai unrung hakihima beneng. Hendrai utakin ubale ikamon ukpa jonga ubah beneng. Namar kata jar basngap ikini kitin gejanga badu bale eki ulong bubri ubasian batei geyeng halor umau siang Deus lab ulahap kiwa kila shlei bad kila sho bad kila kila be bad kila password ia kata geyeng henrei kam shem kalon namar latei yaka halor umau siang Henry jaru buyos ngewi kini kitien ke janga badu bom ko ngu yaki ulong ku bubri ubabie batei ke yeng halor usiap Deus lab uhap kiwa kil shlei kil kila be bagila password ya kata ke yeng bad kala klem bad ke jingjot jangka kala long ke bakrau Gospel jong utrai Kejinya roh yang mengikut Kris. Lei Ukrainengi hagibon gerukam. Namar ba. Udai unong tau iki baro khoi kijing tau kijing ki kren yangi. Yathu ishpang Jingkyrkhu kejung kasngiu benai ki klor bat ki med beneng bat kumjuru ki jingkyrkhu ke perthei ki krendengi sepang ju bat kasyongi ngi itu na em yagi kita kidak sien dan ki jingkren ju blei berengkong blei krendengi langba kamariang baru blai Ukrainengi lang ba kejing seneng kejing kerau jong ki bahayi ngesem blai Ukrainengi lang ba kejing jia kejing em kejongi blai Ukrainengi lang ba kaktin kejong tiu blai Ukrainengi lang ba kamariang itep abang yu ki ba itanat saudong jongi nagaliang jong ngi sau thu hi badon unong thau lada kijing thau ki long ki ba itanat hadu kat ne kat nu lele unong thau ngi de ban bo e kata kijing kli ti lempep hi ki kim jujia chujia rengkhat daladi lada ki bangi don ngi long ngi de bangi hi ba pen long ba thau ti lempep don manurum no ba thau nung kong e bolong kejing sedang shem ba kino kejing tau kila don hi kejing hikai kejing plan kumnu ban tau kumnu ban long den rei habdon unong hikai unong plan ban tau wadi kejing kan kejing mane be tanat jungi let's see ong ba let's see
lamla ban ong mari la shu thau la ka thau halo kan nei la don ka jing batha ka jing kai ka bana shalandet ka ba le si ka sap ka phong bal ai ha ki bri bal don kti ha ka ni ka ba chnai ka ni ki mani kita hi ka long ka jing kai ka chung ublei ba ki ki bang yu ka mariang ki de ki ba me na udong thau ubala thau ki thau itanat ki mudur ya wat hapok kamet ke jengi ya ki titsnam ki batelun saudong ke bentai kamet jengi i ong ba kalong lada join lang kini titsnam ke jingjengai jugi kan long kat ke jinglet pur show benai kata jingjeng kalong ka ki titsnam jengi ki ba ya kamet jengi te kita ki jinit ki chenat bar khoj ki badon kamet jengi ki badon ki jing tung ki jing teb ki badon ki merat ki mereng ki badon ka sngi ubnai ki don yo father rector jengi mensyua po seminary father Patrick Burns deu father na Ireland long habang yu ya ka jing sep sngi hapo ri khasi ngatep badon ublei sisha yu ya ti jung ublei ha ki berkhoi ki ba ma ula thau ublei Ukraine ngi lengba ki jing jia ilani ki jing lengba ki jing sneng jing krau jong ki ba yeng asem jungi bun sien ngi shiem ki tu ki bakren ba ong yengi kum ki nong shun lani kum ki bam sotenat yengi kata kolong ba bakla shibon namar ublei Ukraine ngi lengba ki tu ki ha ka jim jonga kumlung do bun ki bala penbet yanga teng wat ha ka bakanya masang niru teng ngajelia ka kti ha bang aplit ka kot adon boong padar katu ti kamlong pi ba fin le kata bat sisha menta ngam jelia syu ya ka tlit bat ban plit ka kot namal adon manu ba penbet tinga syem gini bagi dei ka jing kren hi jong ublei ba tha bi kai nga kunu ban le don teng hakipor jupoi perkhat bala bun kampalat kat bedang syong ka mas por ba puli nga sei mobile nga text kan diat ti dan boong padar kamlong bi kumtu ti menta ngam jura syu ka mobile por mas la bono situ skandong ti kini gilong jing kren ik ba berkhoi nangingi don ya kita kijing ong kibangi di ban syemiki di ban songu penbani gitu kiba penbej yengi namar ba kalongka ka badon kamba naga banta jengi bangin hikai ban yui ban sngap ka sur jung ublei kabawan lengba kijing kren wadi khlung baridru ila ban penbej yengi pi tingim de bas ngeu rem la dingim de bas ngeu ba kim don hok banong yengi de ublei Ukraine yengi lengba ki jing jia ki jing im ku jengi bun sin ki jing jia ki jing im ku jengi ki long hi daka jing yalam jong mensim Bakhuid daka jing yalam jong ublei hi dan wi kong i bawan ha ki sngi yong padar piu i nga habangawan paduai pi ka to sin shu but ba kat balik tes ru umlap kata ka jimpang Henry kitu ki kentien ki ba phi duai ma phi ba phi shim na gospel kat kum u Matthews kal nong ka ba shipheu kat khot ka ba arpu riu ter wat sya penting ki briu ya ka bala set an saben pau ya ka bala buri sai madan ya ka bang ya thui pi ka ba dum tukren ka ba syai ya piyo ngeu ka skot ya lap holor yeng si siang la sim khia gi gentien wat cha penting gi breu ya bala set en sapan pau bat si siang asem ngaduai ngong kan ra be ye la ka tien jung me kalolong ka ba melong ba ka ba set la pan pau kani gi jingpang jung ka rang set pan pau no kloi ta ko ngawat chuchu ngapule sa na ka kitab jung Ezekiel boong ba ngan saya lami pi syamingi mo syamingi tinggal berkat kemud uyu kata
Di khadu khadwai kini artili ki benta juga ketien ju blai i penlong yang ban perkat ta don saboong menu pide ban lej syak ayurvedic hospital kewadon shani grem setai bat shisha ngasem habla tes hau doktor hang ni la sem shisha ya ke jingpang ke jonga bat ngasngau ba ka ngalalej samingi bat ya ka ege bala set apa penpau menta ingi sem ya ka jubab na ublei teng ladangi wat na ublei ya ki lenti ke jingjia ka babun sien na ke jingem jongi Father Johnny ulde balai mensyuau principal jong Saint Anthony's Johnny CS Johnny hakaba ude ban syong hakatuka helikopter ke balai syong lang jong ba syru bat ki wiwidi ki ba ka ba hap hang tie po ka ba crash hang tie po hagalenti natura sya Shillong den rei don menu big businessman boong nga day nga ngadon kam balik kerke padar pinam sungo ban sacrifice ya ka seed jong pi bangan kiu manga hoit nelei ti haisya la Father Johnny ulalai na kata ka Jingkyrkhu de na marbalei de na marba ula aile isnei yau tau parlok yau bau tau parlok ulayap hi ting hang ni ya ka lenti jong ublei ya ka jingjia ka jim go jongi ti khamtam ublei ukran ngi lam ka ktien ge jong u ko ma ka gospel ko mata sngiu jisu la ya thu ngi ba bunsin habang iwan ka ktien jong u wang gumno jar bawan sanga ubasya skor ktien jonga badu bale pi bunsin ka bangile kalong ngisu sya skor henre ngimle ngimpet ke ai ka ktien jong ublei ka dawa nam ta jongi ti sisya ladang isu sya skor jisu wang gumno wang ulong kumubriu babiet batay ka yeng halor siap henre la pisya skor ba pile pilong ubriu bastat ba tay ka yeng halor mau siang kani ka kai kani ki jumot ban sya skor ban le kumno ban implement ka ai ka ktien ublei ka dawa ayu nangi bagin ka bangin pentrekam ka bangin ko ngu ka ktien ngi jong ublei ong ya ktien ju ublei ngin ruai bangin kudut ya ktien ju ublei ngin ngap hapo gedonut kadai kata mde ban chu ruai kun ud ndre ngin hap ngap hapo donut ngin hap ya gani ka ktien ngi jong ublei ka ai gedonut ko ong bangin lek kamnu ktien ju ublei ka sabata egi ti kata kalong bodun kambha ni jing roi susu halor ka ktien jong ublei kalong bodun kambha na haga jing haga ministry ko jonga bagi breu ki wan ban pha duai ngai berbore ka ktien jong ublei bat ngong da ka ktien jong ublei pila ban job yau su ukrei ya ki jing sne babon pun sien ngapa repeat iki ngai ar ta tu sheet ngong lai chi yeng ong musin kambha ka basania autrai bani ka basania haki briu kambha ka basania autrai bani ka basania akisim kumagalong kasam ka bamenta ka ngimo kasam ka basispa kat pra nukot ba pra kambha ka ba lejri autrai to ang nimo bani ka basania haki briu bani ka kabhaban lejri autrai bani ka basania haki briu kabhaban lejri ha utrai bania ka basania akisim lagi bakrau bateri tika ngasai ong berbor IT utrai la ko jong GM shania au klempe pun sampai hi samlai pun yau dekot san ang sanga por bajenjar ngasa pelai di phi bal pin sapedon buram yenga omdei setia ukon bat ne ka dawaita ka bapen ko deki hanai dik ktien ke jong me ku trai ka bapen ko deki briu baro lada ubleu do nakaliang janga manuban persya nga ngala iki baro hau tau basan bor nga mangabal ka yeng kasem janga ngan sakri tangi utrai pat bon kum gidi kintien ngai kiti gibon paduai bagi ra sieng bada bagi wan biang hadien ki ong padar
ngis ngewirap shisha te de ka tin ju blai ka pun koi de tin ju blai ka ba ai ki jing slur ki jing tengen ki jing shai kimlong ki bri ba chutari rumah do ki bri ki ba syalam hau blai kumnu blai yala mengi da ka tin ki jing pan pau ki jung u tu manga ma phiro kon man para bi to ngin don ni kata ki jing puli ya kitin ju blai ladang imla bat puli ter ya ka gospel ya ki bible henry ngin puli ya ka mariang ya ka bau blai laban ong ka bible ha ka bapau ya ki jing krau ku u ngin puli ha ki jing sneng jing krau jono ki ba pen ki ba sneng ba krau ki ba yarap yengi laban dei parlok laban dei ulok kalok laban dei kun ngikti laban dei men para laban dei meipa laban dei kinong hikai chungi laban dei unong ya lab ha ka yimani kita ki dei ki ba kren ye tin jugu blai ngin pule ya ki ba jia ki chi em ki chungi ba ngin penia dei ya ki ba jia ki chi em chungi bat ka tin ki jugu blai ene ro yu Jesus Christ Shalom la shalom amen Sungguh pangan cium kan barjing wai lai spa prapusan lai prasan Tuduai ko para bagajing kenya janga bajungpi kan long ba pediang hun hau blai pa beden bor baro Tu trai piang kejingnya ni kiti jungpi naga penta kejingero kapurom kegerteng jungu kejing mentoi ini pada kabalang baku jungu baro kawe Tu pediang igerpat ya me gutrai ye kijing ai sungba ye ki bangi la lumlang na kijing ai subun ki jong mehi batu ai ba kata ka bangi terwahang ni hasla perthei kan kelalong yengi ka bainong jong kijing suspa junom jong me kan rat bi ye ai ngo edem ye me rengkat bakalong ying sem jong iba chibesta lungdo barikong Mary people richong ha bala yo biang kijing ko jing khia ka ying sem persa jung i ai ke jingko jingkia jingkong Ros pala badi babu Simon Rani badi kong John Warjeri kumjuru kerku kerdo ya kalong ying kalong sem jingkong Margaret nang spung bagi kun giti baleri shisha nang spung persai Anub Albert Adrian Melari Baha nang spung ai ti hame yaki mensim ki balaklat no Yohoren Singh karumnu Simon Kidbor bat Jonathan Aibor nang spung Alberian Lingdo Lam Kiyo Pede Malcolm Marjorie bat Osmel Mawa Ipani kerpadi kani deng bau kres utrai jongi Amen
Rayu don ringkat bat pi ringkat bat piru tiu ya lagi donun iketiu iki syau nai nguyu trai kan radu blei jengi asyong hok bat kade da shisha kalong ba syong ho ba ba de ga de ti ga jengi ba ga jipen emingi man la ka por ba ga jaka nai ngu yemi ko kan rat ko pa bu khoi ko blei brin bor bat bam chukon lang mau trai jengi Jesus Christ ha jing wan lon banengkong jong u ula shem ya jing long briu bapo jengi bat kumta ula pendep ya ka sandur ka ba melamang na du mensyua bat ula pli na ka banta jengi ya ka lenti sya ka jing pen em bam jukan ba kumta haba unwan biang ha ka bor bat ka buram bat haba lapan pau lut ya ki baro ngi ki ba ap kmelenti ya kata ka sngi ngin yo benta ha kata ka jingkular ka ba krau ka ba menta nginut ban kermen bat kumta rengkat ber ki angel ber ki arkangel ki ketsim ber ki hima bat baro ki pai berlin ki bor jong ka beneng ngi ruai ka jing ruai ro eme kat ba klem sange ngi pen bena Bakhuid utrai play ki pai kabeneng merkaperte ki dap kabrorong jongmi husna sejrong tam en yaro yo tau bawan merkaperte utrai husna sejrong tam da shisha melong bakhuid ko trai ka thmei jong Jingkyrkhu baro Namar kata ngi gerpat yemi tupen kui pengentang gini jing terwa ke jengi daga bapa yu mensim jongmi kum ka umjer halor jongki bakindup kelalong yingi kamet berkasnam jong utrai jengi u Jesus Christ agapor baladino yu badala ka mons ngau baha ula pediangi ke jing sya shitom ula shim yu ukpu badak ba aingu yemi ula kedia yu berula ai lagi senran u ong tu shim batu bam nagane pi baro namar kane kalong ka med jonga ya ka ba NIT na ka benta jong pi hai ke Jingkyrkhu mandalai bam la shemi ka khuri ba de ka bangu biang yeme la ai ka lagi senran uong do shim batu di na kane pi baro namar kane ka long ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang batmai bam chukon ya ka ban penmi na ka banta jong pi ba na ka banta ki babun ya ka ban ma pi ki pop to le ya kane ban kan mau yang a Kejimaya jong kejingin kata sin penipam nyepu bergidi nagani ka khuri ni penpenai ka jingyam jongmi ko drai chat hadu bamenwan namar kata ngi bapen mentai kejingya ba kejimi pat jong u ngi terwa hame ko trai yau pu jong kejing em ba de ka khuri jong kejing pen em ngi da aingo idem namar melanyew ngi ki babet ban yang khmat jong me bat ban shakri yeme daga bas ngeuret ngi kerpat yemi bangi ki bayo bentah ka med baga snam ukres in long ba penetali ka we dau mensim bakhuid tukan mau ku trai ka balang ke jongme ka bala priang setelah ke perthei penjanai ka ke jing ie rengkar ber Francis ukpa bakhuid jengi u Victor lengdo bishop jengi bad baro kilingdo kan mau lemru igin men ki para shinrang berkenthei ki bala yo thia daga bakar men ya ke jingmi pan de baro ki bala khlatno ke jingi isne ke jongme tu pediang iki sya ke jing syai ka khmat jongme to isne yingi baro ngi kerpat yeme kanang barengkat berkamaria tesuti bakhuid ka kemi jong ublei Joseph bakhuid kurim jongka ki apostol bakhuid baro ki rukhoi ki bala pensngau bahaya me pateng le pateng ngindup long ki babet
ban yo bantalem ha ke jing em bam jukut bat bagin ya ro bat penon buram mi dau kun jang mi u Jesu Christ da u lambat u bat hau kan long meu bleu pa beden bor ha ke jing long ka wei jang u men sim Bakhuid baro ke buram ke jing ya ro junam la junam Amen. Kumala hukum mengi daw nang panem bat kumala hikay ngi dek tin blay ngi not ban ong kukpa jungi upa beneng kan long ke Bakhuid ke teng ke jongmi kan wan ke hima ke jongmi kan long ke mon jongmi ag kandeu kumba beneng ai ngi menta ke jingbam jungi ke bahala kasngi batuma bingi ke ringkang jungi kumba ngiru ima bi ke bales liu yangi Wat alam ingi siya kajing pensyoy Henry to pelai tingi na kabas niu To pelai tingi karpat kutrai na kajing sniu baro Kajing sebon kajame to ajing suji say na kisngi jongi Kanang bada kajing yarap kajing isnay kajame Ngin lai barbo na kapop Ngin yo kajing yada na kajing janjar baro Karbang ina ap kamilanti Ya kajing karmen ka Bakhuid Bakajing wanpat Nong panem jongi u Jesu Christ Nama kejumi kalong kaima kejumi kabor berkaburom junom la junom. Putra Yesus Kristus malaong agi apostol jang me kejing suk ina na bat phi ya kejing suk jang nga ay phi wat pe ki pop ki sang kejing telot briu kejongi Henry to pe kejing ngai bas kem jang balang kejang me batu ay ka barangi wei pe wei ya kejing suk ba kejing long shitali ka wei kum kamon jang me wa em mer basyar junom la junom. Amen. Kejing suk utrai kanon berobor ringkat bat phi Ringkat pathiru. Tu ni terwai kejing suk iwei pan. Kukun lang brod sumublay. Miu bakit noy kipop jang bertay. Tus ngaus na yangi. Kukun lang brod sumublay. Miu bakit noy kipop jang bertay. Tus ngaus na yangi. Kukun lang brod sumublay. Miu bakit noy kipop jang bertay. To ay jisuk yangi. Hakmi u Jesu Christ ukon lang brod jang ublay ubakit noy gipop ka pertay. Suk mangi gibadan bok man syakhot syagani kejing kawai jang ukon lang brod. Ku kenrat namlong basyang hok menrung ngapo kaying janga. Henry Shawong Tien mensim dengan ram sakyai. Selalai pupra kekomunion mensim. Ku Jisu junga ngangis kem pamidon teli hak sakramen makuitam keduan. Ngaye jemi nolot eke baro menatrang memenwan apo kemensian junga. Namar pamenta kumi ngamla pampriang yemi hak sakramen Bakhuid. Tuan apo kadonut junga. Aga jinglong mensim ngapiam yami halaga donut ban ngapin yeso eledi ban mi watcha pangan klachu nami.
tu kini da kicing adekar deka hok bada kicing rublei hakani gejuk kat bangin ap ya kicing kermen ke Bakhuid badi jing wan pau badan buram jong ublei bakrau jongi tu ngini aduai tuai ngi kerpahat ku trai ba kicumaya ki bangila permenta kin mento yengi namar wat mentahi kat bangi dang yat hapdeng ki ki badu no mehika yengi ban iye di ki bekerja beneng ban bat scam ye kita ki bane da ukris trai jongi Amen. rai udon ringkat bat pi Ringkat bahir. lei beden bor baro ukpa berukun baru mensim Bakhuid Jingkyrkhu kerdo pi Amen. lei sup ban iet ban syakri yau trai Isnu yau bleng. Kajing duai hau Joseph Bakhuid kasla kendai pusau. Ku Joseph Bakhuid hagi jistom bujingi ya pet chemi ban kerpa temi ban daingi da kata kecil lasun rob Kami Ji Jublei Kajing Kpa Dakabang Kup Yai Kunung Sisu ni kepan Anyami Pembentai Sinai ya kecing yo Pateng Kabau Jisu Layo Dalakasnam Kodor Berbanyak Ini ha kecing kam Jingi da kecing Nyara Kodor Jongi gunung da da juga ying Bakhuid da yo kai ba chit jong Jesus Christ ukpa basbun terus sumaringi am jong jing bakla coba jong jing jon kudong da bulan bor naga keren neng jong mi tun neyengi agani agani gijale bat bor jong jing dum bat kumba ala pelai kunung Jisu naga jima jong jing yap menta tu daru ya kabalang Bakhuid ublei naga jing riam jong gunung syun bana gijing jar baro tu kudup wei nengi agan sumare mi kumja bada gijing shan unsa bada gijing rap jemi ngina ban im hok ban yap hok ban yo gijing sup bam jukut abneng amen Kaburom hau kpa Brau kun Brau mensim Bakhuid Ba lalong hakabam ningkong jumenta para po sinong na Udonud Bhuitam Jisu Ku Joseph Bakhuid Kuduay na kabenta chungi Maria Kunairap Ki Kristan Kuduay na kabenta chungi Aga Kerteng Kuduay na kabenta chungi